Kani kedai ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulia phidi meri nong ti walang. Kini gilong kimat ki bakong san jang ka khubor minta ka step. Le julip ki dikhot jang ka Committee on Government Assurances ya ka longkaman jang ka Kamri CR Haribhoi District. Kerpar ki nang shnong jang ka than maikuli ki bor bari khimi ek Haribhoi District ban wenno ikinar electric bala penyeng da ka Assam. Keraj Bhavan Shillong kumpli na kamanta ki pajba ha ka khat saw bat khat santrik unai lar nadu ka por lai shiteng hadu ka por new shiteng janmien. Ha ka jil ekai football Duran Cup 2000 ha ka group E minhin ka janmien ka jing khuna pring North East United Football Club bat ka Rangrajit United Football Club kalakut ha ka jing khat la gol. Ki khubor ki bapnia. Kidikhot jang ka Committee on Government Assurances jang ka yin ra thau an ka jilla kilale hiang Haribhoi District minhin ka sngi banit khmi ek jingya jang ka tri ka ta ka bede ka Kamri jingri ka bukan thop ya ka Poultry Feed Manufacturing Unit barki farm ki badan ha umyam kumjuru ya ka Regional Poultry Breeding Farm ka badan ha kadang kulai. Hapo ka jingnam dung shongnor ka committee uba renik tan lingdo tongkhar ketika kan hon ka lalet ben bishar benya e ka rukom pen kharoi ki siar ka jing ai jing bam bat ka rukom ai jing kai ki nongrem uba renik tan lingdo tongkhar ulapan pau ka jing sngwun ha ka ba ula shem ba ki farm sarkar bat jang ki bri shimet ki penyo jing minto shibo ni ki nongrep ki bari jingri hakadem kulai la ju ai jing kai ru ya ki nongri jingri kumnu wan pen kharoi ki siar bat ban ai bam ya ki kat kum ka jing start jang ka juk mentang uba tongkhar la pen kan mau ba ka Meghalaya ka de ka jela ka ba dawa bha ya ka jing bam dos yar henre ka jing pin mis yar pat ha ka ni ka por ka duna bha ha ka jela ha ka bala ha ban the siar na shabar uong bala da pen klan ya ka jing ri siar kan salong ka ba penyo jing mento shibu ni ki nongrem bat pen klan du ya ka yo ka kot ha ka jela Kalami ka jing skos ian min ka sngi ha upot usam ka Meghalaya bat Assam ha ka than mai khuli tang lai sngi hadien ba ka Assam State Electricity Board ASEB kala penyeng artli ginar electric ha ka khandai trik unailar 2000 ha mai khuli Khamishwa ki nong shnong kila pentip shi ki bor badik mi ya Haribhoi District ba kila karpar ban weng no ikite ginar electric jong ka Assam nomor ki ong ba ka rang be ka jaka jong ka Meghalaya Kaladan ka jing ipun phai nya ka bajur bha bat namar ka jing pur state ka khubor hamsaya lami ka jing sier ha ka suk kasan ki majistor ki pulit na Haribhoi bat kamrup ki la tuklar mardor ya ka kam khanang mante la kam ya ka jing khlut khli ki nong shnong jong ka mai khuli ki la yaiban ba la penyeng be an ya ki te ki nar electric ha ka jaka jong ki bat menta ki ap ya ka jing kran na pedeng ki deputy commissioner jong boro artli ki district da ka ba bernim ru bakin kendang hi dalade lada ami be ha ka jing kran Keraj Bhavan Shillong kan pli na kamenta ki pat ba ha ka khat sawat khat santrik nailar 2000 nadu ka por lai steng janmi nadu ka por new steng janmi yakni ka jing penmana la ai the joint secretary Shaulat ka Meghalaya Additional Deputy Commissioner East Khasi Hills District lapan tip ba ka Biju Cinema Hall Shillong kalapan beben pen East Cinema A ha ka santrik nailat 2000 ha ka por khandai baji minstem kumishi benta na ka jing rakhile ekmen ya ka lingkhu snem jingyo lait duit kari Kat ba kari ka pen khre ban rakhe burom ya ka lingkhu snem jingyo lait duit nya ka jing sinshan nongwei tongin snok tilang kum ki rushimet rei kum ko wei ka kanhon ko wei ka jingtir klong snam ko wei ka India hapo jong ka harti ranga campaign tunginya penyeng ya ka lama jong kari da ka jing sngo sarong nad unta ka sngi hadu ka khat santrik unailar haman la ka tanu yeng haman la ka donon kani kam shulong tang ka lama kari ka jing sngo ka jing sa kan mau kadak jong ka jing na lu jongi Menta ka kenti ha ka sngi rakhi ka jing yo lait loi kari ai bakalama lairong kan kawe haman la katnom yeng bat kan khi im ha ka mansim wadam klat banda shan selfie ringkat bakalama bat saya sam langi ki dur harensan ka social media tungin rakhi lekmen ya ka jing itali rakhi lekmen ya ka India na ka banda ka jing tip ki bakhamnya pila ban yo na ka harghar-tiranga.com Kani ka khubor kawan shwi na ka Akashwani Shillong. Kani ka khubor kawan shwi na ka Akashwani Shillong.
Kaying berbahawan Loksabha min kasi kala pediang berpelat ya ka bill ka bede bagajing penthamai ki kindon ain khajna lani ka taxation laws amendment bill 2000 bat ke income tax bill number 2 2000 Kementeri jang kepala pisah tingkah ka Sarkar India ka Nirmala Sitharaman kalawan rakyat kita ki bill hapreng ka jingi persya ki dekat ke liang persya halor ka special revision exercise sa Bihar. Gajing temu haka bawan ra ke income tax number 2 bill 2000 kalau mantan thamai ki kenon trikam ka bede ka khajna na ka jing yo kamai karba ka taxation law amendment bill 2000 kan serap pen klanje show ke income tax act ka kandai span rehuwe banyak penbiang ya ke finance act 2000 La penlong ya ke program IJH kai ke bekerpang halor ke jing penroy ya unyang rindia na ke benta ke jing penmi usai rusam bar kini kelalong haka shnong do khahri phoi district ya ke program na penlong apo jongka Mera Resham Mera Abhiman MRME melakmi de ke Central Silk Board jong ke na textiles ka Sarkar India la penya ya karu Abhishek Singh scientist si Meso P3 unit nongpo daga J3 lang baka office 3 kam jong ka district sericulture kibalawan ni shimita hakate ka program IJ hikai ka bakarpang kikin thobi kinong rap kiba penmi nyang rindia bakum jo kinong thir nong thanjan la IJ hikai kat kum gajing start sayan kum no ban sumar bat pen kharoy ya unyang jan ban jet ya ka jaka ka babiang gajing pen kre ka khandau kidawai khinyang bat kiwe kinong rep bila ai ka jing ro ya kani ka jing betul nanti jong ki start syampang ba kila kular bakin bot ya ka baro ka ba kila yo na ka jing shahi kai ha ka jing le kai football Durand Cup group E 2000 min ka janmet ha Nehru Stadium Shillong ka jing khun ka bala long hapneng ka North East United Football Club bat ka Rangdajet United Football Club kala kut ha ka jing khat ar goal Dagani ka jing khai ka North East United Football Club kala rung siya ka quarter final hadian ba kala kamay hinyo point na kilaisin ni kun kat ba ka Rangdajet kala yo tang si point na kilaisin ni kun ulat jong ka jila Arunachal Pradesh UKT Patnaik min ka sil pun ko buram da ka khusnam Governors Medallion for Excellence ya director jong ka National Institute of Mountaineering but Adventure Sports NIMAS hadirang Colonel RS Jamwal nakabenta ka jino sinyang ka barat ba jung ha kani ka jait sport ha Arunachal Pradesh ha ka jing kran Raj Bhavan Itanagar Colonel RS Jamwal ulapan sngaw ha ulat ya kirkom trikam jong te ka jaka IJ hikai ka bakan thopru ya ka jing tingleng kenda ha ka wa Brahmaputra ba ka jing kieu ya ulom Kanchenjunga ulat ai ka jing khobre Roy director jong ka Nimas naga benta kite ki artli ki jing job ki bakraw ha ka adventure sport ula pen paru ka jing kermen bakini ki jing job kin sanang ai men sim shu ki samna ka Arunachal Pradesh ban angno shu ki ba kham halor Katanat Bishar Sun Bineng kal aidak jing maham bakan sadan ka jing hap slap ka bajur hakikat tu kani ki benta jong ka jila Arunachal Pradesh Assam Meghalaya West Bengal Sikkim Bihar Himachal Pradesh Odisha bat Uttarakhand menta ka sngi kindan do bon kali ki jaka ki ban yo amani uslap ubajur menta ka sngi ki bakan thop ya ki dawlunong Andaman bat Nicobar Andhra Pradesh Chhattisgarh Madhya Pradesh Kerala bat Goa Ka World Mission Society Church of God University Student Volunteers ASEZWAO min kasi kala penong ya ka jing lab Zero Plastic 2040 da ka ba pen khoi atat na do Martin Luther Christian University MLCU shiru jing king la palang hanong ra shalong hakati ka jing persang la don lang u Dr. V Sayo na katana Environment Forest and Climate Change kajing tumu ka bakong san ka ba penlong ya ketika program kalong man ai jing kai ber kenti wi kajing long khoi ka mai mariang ki volunteer kla lung batam ki plastik ba ki jing pinja khlia mariang ki bra shubrat hasurong katu kini ka khubor kala kot ba kala wanshpi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji nginya so ba Delhi station na kamata ka khubor ka ktin Hindi ban pendu da ka khubor phareng ka por pra khatsan minin kani gere ka Akashvani Shillong sngau bhavan amanta ki khubor na Delhi नमस्कार आकाशवाणी से समाचार प्रभात के